Kasi Authors Society KAS ha ka arpu pratrik jamang kala ong bakaseng kam khang satyai kidkhot jongka bakin rung shaka kam sain pyrthei bat ka rai u president jongka u Dr Nonglait banya khun yak election shiteng samoi jongka shulong lok sabha nak NPP kadei ka rai shimet jong u bat kamdan jinga so AA ru bat kaseng u General Secretary ka KAS u Dr RP Kharshiyeng ha ukurwo kapan shai halor ka jingmih jong ke jingkan tho akilat thai kubor bat ki rinsan social media persha ya ka KAS hadin ka jingmih shakmat jong u Dr Nonglait banya khun ha kanik election ka banwan na ka seng NPP halor ni ka kam ka KAS da ka jing sngokhya kapan shai shakipat ba baka KAS kadi ka seng jo kinong dkhot khasi ki bakan thop ikit khat na ki jali bo pher kadi ka seng ka batre na ka banta ban penrai penyar bat kintiu ya ka ten khasi ka kolshor bat ka thok atar ong ukurwa ka KAS kala ong ru bahapo ka seng ki don bon kit khat ki badan halai ki jong ki seng sain pyrthei ki don kit khat ka seng ki bala long ki MP MLA MDC bat ki bala batru ha ki kardan menteri ha ka jila chief executive member ha ka district council bat ki babun ki weipat ki babat kam ha ki seng sain pyrthei u Dr Kharshiyeng ula banram baka seng ka pedang sngob ha ya baro ki nong tho ban long ki dekhan shisien bakila tho ha ka ten khasi bat kham tam ha baki dan ya ka jing angnot ban kintiu ya ka tho ka puli khasi ki dkhot ki kin thop ru ya ki nong alam na ki kin hun nyam bo pher ki nong alam shnong bat ki nong tre kam sarkar bat ki don ru ki dkhot ki badei ki doktor ki nong ya sat an ki nong hikai school college university ki nong tre kam lajong bat ki wei ha ka baya dei bat ka jing penyat kam ka KAS kala ong bakam dan kanu ka jing khangla di ki dkhan ban penya so bat ki nu ki seng sain pyrthei ni ki seng ha ka imlang sa lang ha bakin tat e ki jingkan tho bakrem nong rem u Dr Kharshiyeng ula ong kum tai ki jingkan tho persha ya ka KAS ne ki dkhat jongka dai ki kat tu ka ni ki riu shim kabu kalong ka bam dan nong rem bat ki bam tip ru ya ka ru kam tre kam jong ka seng ka jing penya so jong u Dr Nonglait chaka seng NPP bat ka jing shim rai ban ya khon yak election MP shiteng samoi ka de ka jing shim rai shimet jong u bat ka ni kam dan kanu ko jinga so bat ka seng ula banram namar kata ka jing jit jong u Dr Nonglait president KAS ka de ka rai ba shimet jong u bat ha ka jing penyat kam ka seng lakdo shai ba ha ka jing bam dan u president u vice president u ha ban penyat iki kam jong ka seng ong u Dr Kharshiyeng ka KAS ka pen paru ka jing sngungu ya baro ki pait ba ki seng bahalang bat ki seng toreman sngo ba ki bala ju ai ka jingkar shan met bat men sim ya ka seng hai ki por baro bat ka khmi linti ba ki pat ba ka bri u hin yo tram kin beteng ban ai ka jingkar shan ha ki sngi ki bandang wan na ka benta ban ken tiu ya la ka jong ka tien tan rai